Ka jingpule na ka kitab Jingkynmaw ka lynnong kaba 11, ka dkhot 19 bad ka lynnong kaba 12, ka dkhot 1 haduh 6 bad 10. Te la plie ka templ jong U Blei ha bneng, bad hapoh ka templ la lah ban ïohi ïa ka synduk ka jutang. Te la don ka jingthaba leilieh bad ka jingkyrhuh pyrthat, u jumai bad ka jinghapphria kaba jur. Te la paw ka dak bakhraw ha bneng. Kawei ka kynthei kaba kup da ka sngi, ka don u bnai ha ki kjat jong ka, bad halor ka khlieh jong ka ka pansngiat 12 khlur. Namar ba ka pun khun ka la lynñiar jam ba ka suh kha. Te la paw sa kawei pat ka dak ha sahit bneng, u ïakjakor u baheh, u saw kum ka ding, u don hynñiew khlieh bad 10 reng. Halor ki khlieh jong u la don hynñiew tylli ki pansngiat. Da u tdong jong u u la sar ïa ka shi bynta na ka lai bynta jong ki khlur na sahit bneng, bad u la pynnoh arsut ïa ki sha ka pyrthei. U ïakjakor u la ïeng ha khmat kata ka kynthei kaba la jan kha khun, ban ïoh bam duh ïa i khun jong ka ynda ka la kha. Ka la kha u khun shynrang, u ban synshar ïa ki jaitbynriew baroh da u dieng duhnar. Ïa u khun jong ka la rong noh sha U Blei bad sha ka khet jong u. Kata ka kynthei ka la phet sha ri kynjah, sha ka jaka ba U Blei u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong ka. Hangta la ri khop ïa ka 1260 sngi. Te nga la ïohsngew ïa ka sur bajam ha bneng kaba ong, la poi mynta ka jingpynim bad ka bor, ka hima U Blei jong ngi bad ka bor synshar jong u ba la sleh jong u. Naba la shop noh arsut ïa u nongbudui ki para jong ngi, uba miet sngi u ïai budui ïa ki ha khmat U Blei jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 45 ka dkhot 9 haduh 11 bad 15. Hapdeng ki kynthei bakhraw batri jong phi, don ki khun kynthei jong ki syiem. Ha ka kamon jong phi ïeng ka syiem shi riam da ka ksiar na Ophir. Ha sngap ko khun, shah shkor ïa ki ktien jong nga. To klet ïa la ki briew bad ka ïing u kpa jong phi. U syiem un sa ïap mad ïa ka jingbhabriew jong phi. U long u kynrad jong phi, to dem ha u. La ïalam ïa ki da ka jingrisa jingkmen haba ki rung hapoh ka ïing dulan u syiem. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth ka lynnong kaba 15 ka dkhot 20 haduh 27. Pynban U Khrist u la mihpat na ka jingïap, u soh nyngkong jong ki ba la ïohthiah noh. Ka jingïap ka la wan da u briew, kumta ka jingmihpat jong ki ba ïap ruh ka wan da u briew. Kumba ha u Adam baroh ki ïap, kumta ha U Khrist baroh kin sa mihpat. Hynrei uwei pa uwei, ha la ka pali pali, U Khrist u soh nyngkong, bad nangta ha ka jingwan jong u, kito baroh kiba long ki jong u. Hadien kata kan wan ka jingkut, haba un aiti ïa ka hima ha U Blei U Kpa, ynda u la pynlynñiuh pom ïa baroh ka jingsynshar, ka bor bad ka iktiar pyrshah Blei. U Khrist u dei ban synshar haduh ba U Blei u la pyndem lut ïa ki nongshun baroh hapoh ki kjat jong u. Bad ka nongshun ba khatduh ba dei ban pynduh thiaw ka long ka jingïap. Ka jingthoh ka ong ba U Blei u la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Hynrei haba ka ong ba la pyndem ïa kiei kiei baroh, ka long kaba shai ba u lait noh uta uba la pyndem ïa kiei kiei baroh ha U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 39 haduh 56. Ym slem hadien ka Maria ka la khrieh la khrum bad ka la leit bak bak sha ri lum, sha ka shnong ha Judia. Ka la leit sha ïing u Zekharia bad ka la ai khublei ïa ka Elisabet. Haba ka Elisabet ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khunlung ha ka kpoh jong ka i la kynjih. Ka Elisabet ka la dap da U Mynsiem Bakhuid bad ka la pyrta da ka sur bajam, "Phi long kaba la kyrkhu na pdeng ki kynthei baroh, bad ba la kyrkhu un long u khun ba phin sa kha. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai kan da wan jngoh ïa nga? Nga tang shu ïohsngew ïa ka jingkhublei jong phi, i khunlung hapoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha." Te ka Maria ka la ong, "Ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndon burom ïa U Trai, ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei Nongpynim jong nga. Naba u la kynmaw ïa nga ka shakri barit jong u, baroh ki pateng bynriew ki ban sa wan kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu. U Badonbor u la leh kiei kiei kiba khraw ha nga, kaba khuid ka kyrteng jong u. U leh isynei pateng la pateng ïa kito kiba tieng burom ïa u. U la pyni ïa ka bor ba da ka ksangkti jong u. U la pynkulmar jingmut ïa kiba sarong ha ki jingpyrkhat barieh jong ki. U la pynhiar khet ïa kiba khraw bor bad u la kyntiew ïa ki barit. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha, bad u la phah noh thylli ïa kiba riewspah. U la bat ïa la ka kular ha ki kpa tymmen jong ngi, bad u la ïarap ïa u shakri jong u, u Israel. U la kynmaw ban pyni ïa la ka jingisynei ha u Abraham bad ha ki khun ki ksiew jong u junom." Ka Maria ka la sah lai bnai bad ka Elisabet, bad ka sa leit phai sha la ïing. Ka Gospel jong U Trai.